Ki shynrang da barit ïa nga u plot ha kynthei. Dei, dei. U Samson u ngop siah pynbeit ïa ka Delila. U Rose, u Jack ha ka Rose ha ka film Titanic. Te ka dang. Ka dei tang ba ong phi mar ba. Nga lei bad ka rit ha ba ong ïakynduh ha u miet 30. U snem thymmai lai. A few moments later. Suk kaba shong marwei ban ïa kaba ar. Ba be sha ta ka lei lok. Ban shong marwei te ka jing-enjoy. What a life. Re, Padu. Nang bule ta ta. Ni bun da tip ba ka ong jynjar bun leit lok ka dok no no te nga la shong marwei ko parit.